Sashi sian nga pryang sobhai phi shakani ka sewing tutorial channel ka jonga. Hakani ka channel nga kwa ban peni shapi kumno ban khab ban su ikijan ki ba phe. De nga kwa ro ban karpa de phi ngobha ban like ban share ban subscribe yakani ka channel ka jonga. Haka video ka bladam ngaladap ban peni kumno ban khab ban su ya ka pot holder la ne ka jan rakhiu. De minta nga kwa ban peni shapi kumno ban khab ban su ya ka apron. Ka apron ka day ka bangi jupanan kam hagi yeng kisam ki jongi kam tam hayeng shatja haba ngi shat itiu. De minta nginya penno kumno ban khab ban su ya ka apron. Siang bahaya ka jan halor miet bat sa khliap kumni. Thau shi in shi teng na neng sharum na kabenta uhem. Shim ya skill bat sa draw ya ulan ubabet. Kajing drong jong ka apron kadai arpusau in shi. Ini ibenta idei na kabenta uhem. Shim lang shane arpusau in shi. Sa join da uskill. Sa thau na unne ulan sharum khadway in shi. Join biang kumni. Ini ban penwandur ya ka apron. Ini bentang in shim saw in shi andang ilap li ka jan kan mi pra in shi. Po in shi teng in shim kan ka benta na padeng kanang in da pli kan mi arpwe in shi. Na try part khadway in shi. Sa draw da ulan kumni. Draw ya ulan kumni. Kanang ban penwandur ya ka apron kumni. Budak ar in shi. Shatrai jong ka apron na ka benta uhem. Bansu ya kidong jong ka apron ngin budak shi in shi teng. Ya kan ne ka bentaru ngin budak shi in shi teng. Nang ta sakhap na kini ki benta bala budak. Tau na ka benta nang ni na bakhliap shapadeng lai in shi teng na ka benta ban pendat ya kapala. Kajing yar jong kapala ngin ai saw in shi teng. San in shi na ka benta kajing jeliu jong kapala. Budak kumni da ucok. Kanang manginyo kajing tau ka babiang sakhliap kumni ya kajan batsa ban. Kumni sa draw bat budak bha da ucok. Kap atli ki jingte khat pra la ar in shi teng. Uban wo harendang pan ngin shim arpusau in shi la ar in shi teng. Na ka benta bansu ya kaplapan ngin shim san in shi teng la nyau in shi. Suhem shua ya kapla la kajong. Ngidan kamban ban dak istri nang bakan bet baha kajan. Mentang in pendat nyo shua ya kapla haka apron. Nang bakanum ki kajan haka por bangisu ngin pendat lagi nikipin nang ta sasu. Kliap bat sasu ya kidong jong kapla haka apron.
Nang ta su hem no ya kedong jong ke apron. Su no yo new hem jong ne ke benta. Yau niru kumjo ngin su. Na ke benta uni ujung wo na rendang pan ngin keliap kumne batsa su. Nang ta ya kini ki jingte pan ngin keliap kumne hi gumjo nang ta sasu. Mentapan ngin su pendat nyo yo ni ujung wo na rendang kumne. Hang ni ngelayo i bola wandur kumne. Menta ngin pendat nyo sayo ni ujing te na kene ke benta na singkai. Mila janda bansu ya ke apron di wajah kelet banyak like ban share ban subscribe ma. Pet kini ke apron ngala dep bansu kumni. Da ya no kan ngi nyalit shat jing shat no.